Nyngkong eh ngan ai ka khubor kaba kmen ïa phi. Ngi la jied san ngut na ki nongmihkhmat jong kine ki nongshong ïew hangne ka Nongstoiñ. Te ngi la pynlong ka meeting bad DC. Te hadien ka jingïakren bad u DC, ngi la shim katto katne tylli ki decision. Number 1, u DC u la shah ban plie ïa ki ïew naduh lashai. Na ryngkat bad ki kyndon. Ka kyndon ba nyngkong, baroh ki nongshong ïew ki dei ban don ka mask. Baroh ki nongshong dukan ki dei ban ïa jngai iwei na iwei bad ki customer ne bad ki briew ba ïa shong dukan hangto. Kaba lai ki dei ban buh baroh ki sanitizer. Te ngi na ka liang ka district administration bad ki pulit ngin sdang ban wan ban leh ïa ka checking naduh shibit janmiet ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki na ki shnong de. Bad na ki nongshong shnong bad ki nongshong ïew. Lada ngi lap ïa kino kino kiba ïaleh pyrshah, ki bym don mask, ki bym buh ki sanitizer, ïa kato ka dukan ngin khang noh syndon. Ha. Bad ki dei ruh ban teh ïa u ksai khnang ban jngai u nongdie na u nongthied. Te ngi don ryngkat bad iwei na ki rangbah kiba mihkhmat na ka bynta jong kine ki nongshong ïew. Te nga kyrpad ïa i ban ai jingkren. To kaba nyngkong eh nga sngew ban sngew ïa U Blei sha ha kane ka por. Kumjuh ruh ïa i DM jong ngi Bah Thabah, ïa u DC khamtam uba la shahshkor bha dngong ha ka jingïakren jong ngi bad uba sngewthuh bha ïa kita ki jingeh baroh khoit kiba ma ngi ngi la ïakynduh kine ki sngi baroh khoit ha kaba ma ngi la ïaid. Te hadien ba ngi la ïakren sani bha, ïa pynbeit bha, u ong ba mynta ka sngi ka dei ka order ha kaba ma ngi la check. Te ka la ïaid ka order kumto. Te u kyrpad ïa ngi ki paidbah baroh khoit ban ïa mynta ka sngi ngin ïa khang shuwa. Kitu ba dei ban khang, kitu ba dei ban plie plie. Mynta lashai pat de ngin sa plie na baroh khoit. Te na ka bynta kane nga sngewnguh sha hapoh ka jingïadonlang jong phi baroh khoit ba kine ki bor jong ka district ki la ailad ïa ngi ban leh kumta. Tang ba tang kawei kumba pynbud biang kumba ong u DM jong ngi ba ki kyndon ki protocol kaba ma ngi hap bud ngi hap ban bud. Kata ka long ba khamtam eh haba wan ki customer ban wan lymbung kumto ngin ym ïashah, let's say phin hap ban ong wei ban rung wei kumne kumtai nangta. Hata ki ksai ban teh lada dei ban rung ha ma phi phin peit, kano ka dei ban phin ïaid, nangta shuh shuh ka mask, bad ha kajuh ka por ba ma ngi ngin da kyntu lang ki paidbah, bad nga ngeit skhem ha kane ka por ki paidbah ruh katkum ka jingpeit jong nga ki la dep sngewthuh hi ma ki shuh kin rung dukan lada i ba don wei kin ym rung shuh. Te nga tharai ka jingbud lang jong ngi baroh khoit kan biang. Sngewbha kiba shong ha madan kin ïa pynjngai iwei ïa iwei namar u DC u la kren shai ba kin ïa pynjngai la kumno kumno 2 meter uwei uwei mo ba kan lait na kane ka jingïajan uwei uwei mo. Sngewbha ïa kata mo. Kata ka dei ka protocol ba la phah da ka government. Khublei shibun.